ke jingela kai haka Saudi Pro League hap dan ke hun jong une marjar kata ka Al Hilal persya ka Al Ittifa haka ne ke jingela kai ka Al Hilal ka leo ban pen khi ka jar dai haka menit ka basapusan plus r lengba Mitrovic dai haka menit ka phra phawai Malcolm ulio ban thep ya ka kol ka ba ar na ka banta ka Al Hilal bat dai haka menit ka bakhandai pheu plus saw Kal Ittifa kaleo ay ka penalti hakane ka jingela kai bat yakane ka penalti lawan man shoot ya ka da Uvitenho bat syam penlena ay yakane ka bu ka ba ulayo haka ba ula penrung bejelang ya ka bol syapo jong ka gol Henry Hashwa ban wai no ka jingela kai Al Qahtani ulayo ban thap ya ka gol ka balai na ka banta ka Al Hilal kata haka menit ka bakhandai pheu plus Henry kumta ka Al Hilal kalala ban penlem ya ka Al Ittifa dalai la ka wekul hakane ka jingela kai bat kat hado menta dan bala ban penlem ya ka Al Hilal watang cisen ro hakane ka Saudi Pro League hado chipau tli ki jingela kai ki bala deb sekawai pat ka jingela kai haka Saudi Pro League hap dan ka hun jong Cristiano Ronaldo kata ka Al Nassr persya ya ka Al Riyadh hakane ka jingela kai ka Al Nassr lengba ka kul ka bala thap do Sadio Mane haka menit ka basa phawai kalala ban penlem ya ka Al Riyadh da chiko lanot ban lengba ka ne ka nam job ka Al Nassr ka lakiu syaka kerdan ka balai haka me de ken poin jong ka Saudi Pro League haka ba ka leyo ban kor arfu arpoin ne ki chipau tli ki jingela kai haka ba ka la job Henderson ya khaj sausen bat klem da syaram watang cisen ro ka jingela kai jong ka Real Madrid haka La Liga kan long shibet kemet haka por Henry Chitang kan hak banikon persya ia ko usana ka babat hakar dan kebasan haka me jeken pun jong ka La Liga kat ba ka jingela kai jong ka Manchester City haka English Premier League kan long hi shibet kemet haka por khatway baje kan hak banikon persya ia ka Brighton Kublai Shibon ia piki paralog ki bajus ngau tenan ban page ki video haka ne ka channel la dai phi barang thamai sia baban subscribe ya ka ne ka channel ngin skin do pat haka we ke video Kublai Shibon